Kenembar lai spa lai pekendai. Kenembar lai spa lai pekendai. Kumbalik kaskesyawa Ngiyawan syabikukba Ngiyawat ngisyang yami Poliu jong kajing pa Syaduan jong mikutrai Dajing men badakarwai Lajing im ngiwan aiti Lajing it lajing syakri Halenti jing im pertai Ngadayam shitong syerkai Don ba'i bat yakibeng Ha Aisha udon ublay Syaduan jong mikutrai Ngawan rala jingkuslai Mensanya kumajonga Trayai sarengkat batnya Haga kertenguk pa baru kuan baru mensim bakuin. Amen. Kajinga jong utrai jing Yesus Kristus bar kajing jong ublain. Lambat kajing slok jong mensim bakuin kindan ringkat bat pi baro. Ringkat bat piro. Ko men ko para tungin kubur bangilong kinongpom nang banlong ki balakre ban le niam ya kijing maya bakuin. Hagan iga sengi ngikan maburam ya kamet bat kasnam kabakhu jong ukres. Lakhot la weringi bani puson man kemien ya la kajong badonu kaman sim kajongi haga jingi dei jongi bat kamet bat kasnam bakhu jong ukres. Ngipan maap no konran na kabanta kajing duna jong kajing nget jongi hakamet bagas nam jongu kajing pediang bom hok jongi yaka bat kajing bom la jongi ban pentrekam yikiso jong kamet bagas nam jongu ngaplang Hau bleiren bor barok berhabari men para balale pok shibune daging berkhat pada kitin lagi kambar gijing le daging le palat junga daging le palat junga daging le palat prawe junga namar gata nagar padi kemaria bakhoi kabaisa thei suti ya kianel berkiru khoi bedepi ko men ko para Banduai na kabenta chunga how trau le jongi ublei beren bor borau ni snei yangi bandalama biki pop jongi unyalam yangi syaka jingem bom jukon. Amen. Trai ken rat ko Isneyangi Trai ken rat ko isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko no penim jongi penim yangi Ken rat ko isneyangi Trai ken rat ko isneyangi Kristo ma ko
cha cho ban ha cần đâu chính sự ha kỳ bên riêu ba ro ba don ca mon ba ha ni ya ro ya mi ni na ban ni ma ne ni ai bên don bu ro ban ni sa mo ya mi trai cùng lấy xin nè cùng ba đón bồn ba rô cùng khuôn mặt về ưu ba cùng trai ưu Jesus Christ cùng khuôn làm rô nụ lê ba kinh kim bộ per thầy tục điang ta trình ter pan tu siêu xe nê ya ni Datang mami bakun, datang mami utrai, uai bahat letang, mami ko Jesus Christ, mami bayai long lay, hajing ya long kaway, baru bensim bakun, hakaburong upay. Do nginya duai baka Eucharis kan wan lam ga jing suk bat ga jing etli hapdeng jongi ngi duai gar pangro hakani ga mas bukhoi naga benta ki khun jong ga balang ki balak no hakani ki sngi ki ya ki balak no lengba gi jing pang ba pher naga benta ba George Warjery ikong Pinoris Suyam ikong Mila Suyam bat ima Tiron Nongbri Idwairo naga benta gajeng jat hai bom jukun jong ima Stan ma Wilan Liwai kong Ivy Margaret Lamre uma Chem Hang Dahar iwe ikong berang syukran menen nang chule jam tep menen na tepele akum juru iwe uma na morolong bat ki weiru ki balak lano ki khun jong kabalang ngi duairu naga benta kajing ko jingkhia jong i Father Augustine Lamin bat ikong Monica Mukhim rengkat bat ki weiru ki khun jong kabalang ki badan hapdeng ka jing pang jing sitom ngis ngaungu ya ubleiru pat kerpange ya kemaria ka kemi beneng ka jongi rengkat baka yang gasem jong ikong Quincy Mary Siangshai bela yo ya ka jinga e jinggerku naga benta ka yang gasem jong ki ni duai ngi karparu ya ublei try kenran hakani ka Eucharis bukhoi naga benta ki khun jong ka balang barok bahanu benai ubangi ken mau kerpang ya ka donu bukhoi tam ka jong Jisu bakin penlong ya ka jing le riblei ka bakerpang jong ki ya ka bad bakin IT berbuarel de hakani ka donu bukhoi tam ka jong ko try Jisu Christ mila ayengi ka Eucharis bakan long ka jing ken mau ya ka jing sya sitom bat ka jing yap jong me ni mane yami haka sakramen jong ka met baka snam jong me ai baka ba pediang ya ka bonsin kan pen ya telilang yangi haka ni ka perthai bat kan yalam yangi syaka hima jong me habneng haka ba me im bat sencha rengkat berupa lembaru mensim bakhoi wayu blai junom la junom Amen. Baru pun
Kejing pule nagi kitab Exodus. Ha kita kisngi, Moses ulawan bad ulai itu hupaj ba igi kitin baro jong utrai, bad igi riti ainru baro, bad kipaj ba baro jong kila jubab lang dakawai kesur bad kila ong. Ya igi kitin baro kiba utrai ulakren nginle. Bad Moses ulatho igi kitin baro jong utrai, bad dang step herngam ulaki, bad ulatei keduan kejar uta ulum, bad khat ar tali kipaya, kat kum ki khat ar jaj Israel. Te ulapha ya ki samla shenrang na upai Israel, kibala terwa, kijing terwa thang, bad kibala kenya, kijing terwa jingsuk da ki masida ha utrai. Moses ulashim sitang na kesnam, bad ulabo ya ka hakidabor, ya kesnam ka basitang pan, ula senrej halor kata keduan. Nang ta ula shim yaka kitab jong kujutang bad ula pule yaka hakabayos nyau kita kipat ba. Te kila ya ong. Baro kat keba utrai ula keren ngin le bad ngin ko ngu. Bad Moses ula shim yaka ta kesnam bad ula senrej upaj ba uong artan. Hakmi kesnam jong kujutang keba utrai ulayate bat pi kat kum kine kiktin baro kaktin jong utrai Ngi siang ngo yao belai. kesam cispa kan riubi kenembar praspa cipeu kenembar praspa cipeu Da engan siêu cơ yang yu toai na marki jing le bha jogu kuri hai ngo ngan ra hu toai ya ro ke teng chong u nga shanya nga nge yu toai wat la chen jar ha bandaya yu briu nga day ban pla om don ba la shania ngan terwa kuri yu twai ngan khot ker pat ker teng chong u ngan pendep ku ler hu twai hak mat pai ba chong u da ngan siu ke yu twai na mar ki jing le ba chong u kuri ai ngo ngan ra hu twai ya ro ker teng chong u ba kordor hak man twai jing ya chong ki riu ku chong u twai nga long sha kri chong bi u kun sha kri chong bi ngan terwa jing nya ai ngo ba khot ker pat yu nong tenem ngan sayai hak man twai ha ri chong ki ba in da ngan siu ke liang yu twai na mar ki jing le bha chong u kuri ai ngo ngan ra hu twai ya ro ke teng chong u jing kular ngan siu yu twai pen de hak mat pai pa chong u deng chong pa Jerusalem ha ying ken tang chong u wan burom yuk pa nong thao tu wan hai ngu yu nong penem yu men sim tu yai pen krau chen thao u blei ba in da ngan siu ke liang yu twai na mar ki jing le bha chong u kuri ai ngo ngan ra hu twai ya ro ke teng chong u Kejing pule na isti syag Hebrew. Ko para.
Endau Chris luan kumleng do orang ba. Jong ki babha ki balawan. Tilang ba kata berengkel bakham krau. Barkham janai. Ya keba omsem thau dagi kiti. Kata kemut bakam day jong kene kepertai. Ularung tang cisinrung hagajaka kentang. Da kebasim da kesenam jong ki balang. Bat ki kon masih. Henry da kesenam jong uhi. Bat ulayo ke jing siuspa bom jukut. Namar da ke jing senreit. Ya ki briu bom koi. Da kesenam jong ki. Bat ki masih kertong. Badau tpei jong masih lod. Kapun kentang nak benta ke jing pen koi. Ya kedok. Kan oleh kesenam jong Chris. Wadau mensem bom jukut. Ula teruai lade. Uba klem tok beria hau belai. Kan pen koi par. Ya ke jing itip lem jong pi. Nagi kam bayap. Ban mani yau belai beim. Namar kata. Ulong uksiang jong kejutang batemai. Bat kumta kito ya ki balakot. Kindup yo padiang ya nong pateng bom cukut. Bala kular. Namar kelak jia. Kejing yap. Kabasir spa iki. Nagi kam palat ki bahapo kejutang banengkong. Kaktin jong uturai. Sungu yau belai. Alleluia, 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 Alleluia. Ngalong ukpu baye mubalawan hiar nabne. Lada uno ubam yau ni ukpun injuno. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Uturai udan ringkat bat pi. Ringkat bat piro. Kajing pule naga gospel bakun katkum Markus. Kaburam hami kotrai. Hagas ngi banengkong jong kajing khawai ukpu krem thiat. Haga baki ju kiju kenya yau kun langbrat paskha. Kisenran kila ong hau jisu. Hangno mekwa abangin lej ban pen kre naga benta jong me ban bam ya ka paskha. Teula pha arngut na kisenran jongu baru loong haki. Khelej sapo kanong ba baru breu baba sikhiu ko unya kendo ya pi. To bodiu batkat haba urung sa ong ha utrayeng. Unong hikai uong hangno ke kamra basa jonga hagabangan bam khawai paskha rengkat bat kisenran jonga. Barun pen iya pi kawai ke kamraneng ke bahe kabala pen biang bat pen kre lupa hangta pen kre pen krum naga benta jongi te kisenran kilami bat kila lech sapo kanong ba bat kila lapthik kumba ulayathu ahki bat kila pen kre ya kajing khawai paskha bat katba kidang yabam ula shim yaukpu ula kerku barula kediayu barula haki uong tushim kane kalong kamet jonga nangta ula shim yaka khuri bat enda ula aingu ula ai yaka haki bat baro kilayadi naka te ula ong haki kane kalong kasnam jonga jongga jutang yaka balapan play naga benta ki babun shisha nga ong happy banganom di syu na usok jong udeng sok wine hado kata kasngi bangan di ya ka wine batmai haka himau blay barhaba kila yarwai ka jingrwai kila lej sya ulom ulem
ka gospel jong utrai ka jing ya ro ye me ko Chris ha ka jutang ka barim ka juk kilong shua man shua jongi umrar ulong berbor uksiang ha pedeng ubreu badu blei daga ba pejari ka senam jong umran ukhon benreu yo jingkermen berbor ban yo jing im baru pen scam berbor ya ka jing yate jutang jong u badu blei ha ka jutang ka bathmai ka juk jongi u jisu ukhon u blei udai berbor uksiang ha pedeng ubreu badu blei daga ba pejari ka senam la jong wai jing im yangi ki khon benreu ki ba kloi ban di ka baru kloi berbor om tang ban yete jutang bat ngi henrei ban yelong kawai bat ngi Yohanes nreu san pon reu u jisu nong pen im jongi udai u Emmanuel u blei bat ngi ka Eucharis ba khuit ka dei ka jing pen urlong ya kani ka jing long jong u jisu u ba kwa berbor ban sa bat ngi lengba ka Eucharis ba khuit u jisu kwa yangi bangin im junom daga ba penlong yaka ka jing bam ka bab sai ka mensim jongi ka ba im junom ladang im pediang yaka Eucharis ba khoi nginam yo jing im haladi Yohanes nreu san pulai bat san pusau baladang i pediang yaka klembit dor ngin yo yaka jing penrem ka shthi benengkong jong Paulus seki Kristan ha Korin kelnong bakhat wei arpon reu hadu arpo kundai yaka Eucharis bakhoi labu raseng nado basdang jonga gospel kat kumu Yohanes kelnong ka baar yaka Eucharis lakedau hakana Yohanes ar reu hadu khatwei ha Samaria Yohanes sau arpo hadu arpon reu ha Jerusalem Yohanes san khatnyo hadu khatpra bat sachisin ha Jerusalem Yohanes khat arpo hadu arpo nreu lakular yaka ha Kapernaum Yohanes nreu lai pusan hadu nreu pra labu yaka ha Jerusalem Lukas khat sau hadu arpo lai bat lapen menta ha Imaus Lukas arpo sau arpo pra hadu lai pusan ka Eucharis bakhoi kadai ka jing mane yau kpa ha umensim bat ka jing shisha Yohanes san khat nyo hadu khat pra da kinong mane ba shisha baro bat Ju bat nong Samaria bat Greek bat kadai ro ka jing ya bam yau kpu bat ka wain ki balong ka met bat ka snam jong Jisu ha ka Eucharis bakhoi u Jisu shem pen kelai ka shaka wain henreu pen kela yaka wain shaka snam jongu bad yau kupu shaka met jongu haga jingim jongi ka ka bangi bam ka long shitli bat ngi habangi bam yaka Eucharis bakhoi ni long shitli bat ka donor jong kiniam baro kadai ka jing mane lani ka jing ngu jing dem jongi yau blei bat kane ka don habaro kiniam bat ki balang kadonur jong ka jing mane lani ka jing ngu jing dempat jongi yau blei kadai ka jing kenya bat kane ka don tang hakikat tu ka ni teli kiniam kataru hakadur jong kimran ka Eucharis bakhoi kadai ka jing mane lani ka jing ngu jing dem yau blei ukpa lengba ka jing kenya yau khun jongu ka jing kenya yaladi kalong ka badan kambaha habangi mane ngingu i dem yau blei bat habangi i yau blei bat yaki weiru Jisu ong ka jing i ba krautam bau breu ula bandon nagabanta ki lok jongu kalong banai ti la ka jingim nagabanta jongki Yohanes khatsan khatlai te habangi lech shaka Eucharis bakhoi ngilech nengkong ban mani om ban yo naka ban ai yau Jisu ka bau dei hok ban yo nangi ka ngu ka dem om ban pan nau Jisu ban mani yau om ban yo mat lani experience ai
Banai ti ban terwa om ban sngaw ai. Habang ilaj sa kayo karis bakoy, tungin om lej ban yo jing hikai lani education. Namar kayo karis bakoy kam day ka jing hikai, henry ka jing mane yaw blay. Hakarukom kabaw kwa. Tungin e simbanta kayo karis bakoy, om day tang ban pen kedang yaladi, henry ban pendam yaladi haki kosil, bat ban ai hau blay kaba syong hok bat kabadai ka jong u. Lem gumta nginam la ban yo ya ka hok nakabanta ka jing im lajong ka culture bat ke im lang sa lang jongi. Kabaar habangi lej ban esim banta ka yukharis bakoy ni pun urlong ya ka jing kwa ajong Jisu ban mani ya u kat kum ka jing kwa ajong u. Hakadur jong ka met bat ka snam jong u om kat kum ka jing kwa lani ka jing snow jongi. Ai lani terwa hau blay ya ka ei ka bau kwa nangi. Mane ngu dem yau blay hakarukom ka bau kwa. Hakayuk haris bakoy. Om kum bangi kwa. Kajing kenya ka bangi terwa hau blay kade kajing terwa jong u yaladehi. Hakadur jong ka met baka snam jong u hakayuk haris bakoy. Bon sin ngi lej shau blay ban ngi ai lani terwahau ye ki bangi snow bo don kam e wadaka snam jong umran Henry u Emmanuel u blay lembat ngi ulawan syakani ka perthai ban long ka duan ka jingkenya bat ban terwa yalade hau kpa baru kwa yangi bangin mane ngin yai mane yu tang hakane karukom baru ong to shim bato bam kane kalong kamet jonga to shim bato di yakane kalong kasnam jonga to le yakane ban kan mau yanga Matthews arpon reu hadu arpo pram kabalai habang ilaj bani shim banta hakayu kharis bakoy ngilaj ban ai ka nam ko buram yau kpa bat nakabanta ka jing pendim jong ka perthai baro kawai ka jing mentoy yangi bat ya ka balang barok kawai. Habang iterwai kayo kharis bakoy, ngiterwa nakabanta ban mani, ban ngu ban dem ban ay buram yaw blay, ban nakabanta ka jing pendim ya ka partay barok kawai. Day na kanika daw, bahagariti jong kayo kharis bakoy, kadan ka banta ka baong. Tuduway ko para, baka jing kanya jonga ba jong pi, kan long ka ba pediang hun, hau blay ukpa badan buar barok. Kajubam to utrayun pediang ni kajing kenya na kikti jongpi nagabenta kajing yero bat kaburam ka karteng jongu kajing mento yangi bat ya kabalang barok kawai upop John Paul wa ar bakhoy hakabaula shimro na ka catechism jong ka Catholic Church ni catechism kajing hikai ka kajing hikai niam jong kabalang Catholic ka number ka ba 1000 lais pa arpusa wong ka Eucharist bakoy ka long ka pedeng bat ka tenrai jong baro ka ngu ka dem ha ka balang ka long ka thmei jong ka jingim Kristan baro ka dei ushabi jong ka jing lejlap ka bat mai ka dei ka tenrai bat ka pedeng du jong ka jingilap bat mai new evangelization ya ka ni ka jing shisha ngin yo i ha ke benta jong ka mas bakoy kariti pan map na ublay bat na kipara brio. Ujisu hikai yangi bahabang ilay banterwa jing kenya hakaduan bat ngikan mau bo henman para jengi udan ay persya yangi ngidai bannet ya sukshuwa bat u bat sawan banterwa ilaka jing kenya Matthews san arpulai do arpusaw. Kariti jong kaktien ublay ukuran mangingi jubam ngis ngam bat ngikren hau. Kariti kayu kharis bakoy kajing kloy ban penlong ya kajing terwai kajing kenya ka bajanai bat kapupura kajing terwa hau blay ladi rengkat baru kupu bat kawain kibalong ka met bat kasnam jong uhi kariti communion to shim bat to bam kane kalong ka met jonga to shim bat to di kane kalong kasnam jonga jong ka jutang bat mai
tu le ya kani ban kan mau yang a keriti penkot tu le bat pen benaya ke khubor ba baha jong utrai ngila kedang mentapat ngidei ban le ban pen kedang yiki wei pat dau jisu ka jinge sim menta ha ka Eucharis ba khuin kasdang daga jingwan jong i shau jisu ban pan mam no u ban ye ro ban buram yu ban ngap ban jubab yu ban playa ka jinge hu ban terwa hu naga benta ban ye ro bat buram ya ka kerteng jongu naga benta ka jing penim ya ka perthai barok ka wei ban pediang yu ban bam bat ban di yu nang tapan endang ila dabdu ni penlong ka jing lej seki wei pan ban khot yaki bat ban pha lej biang yaki sha ki wei pan en yero yau Jesus Christ Junom la junom. Amen. Kanembar lais pa Henry Puway. Kanembar lais pa Henry Puway. Nangeng hublay ukpadon bor nong thao kap neng mat ka kendau nangeng ukon marway jong utrai jong i uji sukres lapun ya u da u mensin la kana mari thei soti la sha le ben sha sanar na madla sha yap namar jongi hasgi balai ulami pan hadim kata ukil syabneng usyong haka kamon ukpa unwan patpan bisa yangi nangeng hau mensimakut habalang katole bakut hajing mapo hajing mipa hat hajing im kabon cukup. Dong ina duai yau blei ubayai bat berbor ialah kekular bat ngi. Jubab jong pi kan long ngi kerpa di me ko trai Ngi kerpa di me kutrai. nagum tau pa bkho jungi bishop jungi kileng do bat katkis bayag Eucharis khoi kan long nag benta jongki katolong jong jing it kabanyarap yaki banyane halaga kam banyalam yalaki beriu syaga jing penim ngi kerpa di me ko trai Ngi kerpa di me kutrai. nag benta kan neger pe kristan jungi bangi kan mau barabor kumno ka Eucharis kate skam yangi haga jing it mar kaliang bat ka jing yatali ngi kerpa di me ko trai Ngi kerpa di me kutrai. nagum ta iway pa iway nangi maman kapor bangin pediang ya ke Eucharis ngin pen thamai da ka dok not ya ka jutang jungi bau belai ngi kerpa di me yemi ko trai Ngi kerpa di me kutrai. nagum ta kristan ki bajingai na ke Eucharis da ka pop
bakin skem yala ka jing duk bakraw bakin pen kloy ban kelak bumud ngi kerpa di me kutrai Ngigar pa di me kutrai. na bunta gi beriu baro bakin singaw tho kumno jisu ulawan ra ka jing ma bi hip hop jongki lamba ka jing yap jongu halor ka ding phna ba bakin pen kloy ban padiang ye ka jing ma ba utarwa da ka jing subun ngi kerpa di me kutrai Ngigar pa di me kutrai. Terwah kunran yala di wei pi wei pun kerku kerdo kerpang yangi hakani ka simburam jong ka med bakas nam ko jugu ngin don ka jing i ka basisha haka ka jingai ka basisha yaka at kum juru ngin la berbor banesim benta bun sin haka kena ngin la berbor ban maniu pan ai berbor hu ban terwa berbor hu ya ke ei ka bo kwa e nangi ndai ya ka bangi kwa ban terwa hu pat kum juru ba ngin ya ro ngin pendan buram yu bat ngin pan ngin ut ngin dam berbor hu ngin nam berbor hu naga banta ka jing mentoi jungi bat ya ka perthai hi baro ka wei ngi garpa de mi ko traim Ngigar pa di me kutrai. ni terwa higi bapang bastom baro kerpang ai ni kapor o blai trai kan ran jisu nong penem jangi un kta ai ki dak ti bas ai ti bas bon ga jangu mat kin yo biang sachisin ya ga jing ko jing khia ka bagiran kame ni kerpa di me ko trai Ngigar pa di me kutrai. ni duai ni kerpa ho blai trai kan ran nagabanta ga jing ja thai pom jukun jong ki man sim balakla no baro ki bangila terwana do wasdang jong kamas bat ki weiru ya ki bom dan bat terwa om dan berduai na kabenta jong ki bukan rad un map iki laj ki let ki tam ki duna ga jong ki bat un ai ki ya ga jing suk beneng ngi garpa de mi ko trai Ngigar pa di me kutrai. ngi terwa ki khon jong ka balang baro haga do nun ba khoi tam go jong jisu hau nu bunai bakin la da shisha ban pendan buram bahayu ban banai ti yala de hakani ka do nuot ka badap perbuat ka jing i ka jing snai ki ngi garpa de me ko trai Ngigar pa di me kutrai. ok pa ngi ai ngu ye me ba mela phai lo khonu jisu ku muleng do rang ba jong ka jutang ka pathamai tu yarap ingi ban bat yala ka kular ban i yala ki hinman ki para jongi ngi pa ne kani leng bau chris utrai jongi Amen. Kenembar lais pa Henry Popra. Kenembar lais pa Henry Popra. Shem cô trai trích im cho na ai ti lut ya la di ha mi Shem baron kisni cho bagan raya roya Shim kini kikti jona Bangan trei tangga jing idyami Shim kini kikta jona Ngan mareya labyami Shimkani kasurjona Bangan raya rotang yamihi Shimkabor berkacona Bangan tiptang yamihi to duai ko para ba ka jing kenya jonga ba jong phi kan long ga ba pdiang hun hau blai ukpa ba don bor baro To try yang yang kecingnya na iti jong ping na benta jing ro berburam gerteng jong
kajing mentoi ingi bagi balang bako jong u baro kawai. Kokpa tu ai haka balang jong me ya kajing yetli bar kajing suk ki balong ka dak baruso jong kajing kenya habang idang terwa ngipan ya kane dau Chris utrai jongin. Amen. Utrai udan rengkat bat pi. Rengkat bat Tu piro. genti wela ki do nut. Ngi kentiu ki shao Tu ngini trai. ai ngu ya utrai ublei jongi. Ka shong hok bat kadai. Kokpa badan bor baro bat ko blei bom jukon. Ka shong hok bangin ai ngu ya me man ka por bat man ka jaka da utrai jongi Jesus Christ. Dei mo uken uling do ba shisha bat bom jukot. Ubala bu ya ka jingkenya ka ban ne junam. Ukres ula terwai rade kumujun kenya ban sius pa yangi barula hikai yangi ban yai peteng ya kata kajing terwa kum kajing ken mau yu nang bada ka babam yo kupu jong kajing em hakane kajing khawai ba khoi ngindu pen benai kajing yap jongu hadu ba unda wan pan tina mar kata lembat ki ken hunangel lembat ki paj ba beneng baro ngipen benai ku buram jong me da kabayai ruai. Ubakoi, utrai ubleki pai, trai ubleki pai, trai ubleki pai, daka bneng dap saka kendau daka burong shong me, Rai Hosanna ublei shantrong, Rai Hosanna ublei klem kun, Rai Hosanna ublei junong, Rai Hosanna ublei shantrong, Rai Hosanna ublei klem kun, Rai Hosanna ublei junong. En yaro bawan hagagteng utrai, gagteng utrai, dap kapneng dap sagaken dau dakaburong jong me. Rai Hosanna ublei shantrong, Rai Hosanna ublei klem kun, Rai Hosanna ublei junong, Rai Hosanna ublei shantrong, Rai Hosanna ublei klem kun, Rai Hosanna ublei junong. Da shisha melong uba khoj ko trai kathmei jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi garpat yeme tu pen khoj pen kentang ngi kini jing terwa jongi da ka ba phayo mensim jong me kum ku jer halor jongki. Ba kindup kelalong yangi kamen bat kasnam jong trai jing Jesus Christ. Hakapor baladi no ayu badala kamon sngow baha ula priang ni kajing sya shitam ula shim yo kpu badaka ba aingu yame ula kdi ayu barlai halaki sanran wong to shim batu bam nakani phi baro na mar kani kolong ka met jonga yakaba anaiti nakabanta jong phi. Hakaju karu kom mendalalaya ba mula shim ya ka khuri badak ba aingu biang ye me ulai ka halakisan ran wong to shim batu di nakane phi baro na mar kane kalong ka khuri jonga snam jonga jong jutang bat mai bat bom jukan ya ka ban pen mi na ka banta jong phi bat jong ki babun ya ka ban ma bi ki pom to le ya kane ban kan mau yanga.
Kajing maya jong kajing ngain. Katasin bangi bamdu ne upu Badngi dinagane kakuri Ngipen benaga jing yap jong me putra Tadhadu Namar kata ngi bapen mentai gajing nyap gajing mi pat jongu ngi terwa hame ko trayau kpu jong gajing im badia ka khuri jong gajing penem ngi dai nguai dem namar mila nyau yang ngi babet ban yang hak mat jong mi bat ban syakri yemi daga bas ngauren ngi karpa yemi bangi ki bayo benta hakabet bakas namu kris ngin long ki bala penitli ka wei dau mensim bakhoin Tokan mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthai batu penjanaya ka ha ka jingi ringkat baru Francis ukpa bakho jangi ki bishop jangi u Father Ferdinand khar u Dyson administrator jangi but baro killing do tokan mau lem ru igen men ki para jangi shenrang bat kan thai ki bala yo thia da ka bakermen nya ka jingmi pan but ya baro ki bala khlat no ha ka jingi snei jong me to pediang iki sya kajing syai ka khmat jong mi to isna yangi barong ikar pa de mi nang barangkat bat ka maria thesti bakhoj ka kmi jong ublai u joseph bakhoj kurim jong ka ki apostol bakhoj ka theresia bakhoj u john vianney bakhoj u paulus bakhoj u john paul baar bakhoj ka faustina bakhoj bat baro kiri khoj ki bala pen sngo bahai mi pateng la pateng Ngindup long ki babit ban yo bentalam haka jing im bom jukod bat bangin ya ro bat pendan buram mi dau khun jong mi uji sukres dau lambat u bat hau kan long hame u blai u pa badan bor haka jing long ka wei jong mensi mbakhoin baro ko buram bat ka jing ya ro junom la junom Amen. Kumbala hukum ingi daw nong penimbat kumbala hikai ingi daga ktien blai nginut banduai kuk pa jongi ubahap neng kan long ka bakhuj ka kateng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me haka daw ubahap neng tuai menta kan bam jongi ka bahala kasni batu ma ingi yakirang kam jongi kumbang irungi ma bada sni bat bat yalam ingi syajing pensoy Henry to pelai yangi na kabas sniu. To pelai yangi ngi karpat ko turai ni gajing sniu baro. Haka jing sebunjang me to ai jing suk jing sai ni gis ngi jongi. Nang ber gajing yarap gajing isnei jong me ngin laj berbo na ka pom ban ngin yo jing eda ni gajing jenjar baro. Kat bang eda ngap khmilanti ya gajing kermen bakhuj ber gajing wanpan jong nong penim jongi uji sukres. Namar ka jong me kalong ka hima jong me ka bor ka brom junom la junom Putra Jesu Christ meu balong haki apostol jong me kajing suk ngai happy kajing suk jonga nga ai happy wat pe ki pop jongi henry kajing ngai jong ka balang jong me bar kajing sbun jong me tu ai haka ya kajing suk bar kajing itli ka wei kat kum ka mon jong me ma meu ba im madu basensyar junom la junom Amen. Kajing suku turai kandon berbor ringkat bat pin. Ringkat bat pin. Dong ini teruai kata kajing suk iway highway pan. Bagi no
bakit no kipo kapatay tos nelson ayangi kokolang bro me bakit no kipo kapatay to ai ching suk yangi Hakmiu kunlang brod jong ublay hakmiu balakin no ai ki pop jong ka perthai sukito ai ki balakhat chaka jing khawai jong kun lang brod Kuran lam shong hok wan rong po wing jonga Henry Song lang dekatien kam sim jonga kan sekiahi Kenembar ars pak pra. Kenembar ars pak pra. Lapsada kikku mapela kisan hajaru dagam krau senran balengo kikiule kiking shashiliang kaduriang habala premi haslaon utrayu wanyan shakale Nabaki petmong kidakyo uong day mga worship day Kesla cispa Henry Pupra. Kesla cispa Henry Pupra. Kekomunion mensim. Ko Jisu jonga ngangis kem bamedon tali hagasa kermen bukhuitam keduan ngai jeme nolor ki e baro bad ngatrang bamenwan po kemensim jonga namar ba menta kumne ngamla ban pediang yeme hagasa kermen bukhuin to wan po kedono jonga ha gajinglong mensim ngapiam yame hala kedonot ban ngapun yeso ilade ban me watsha bangan klasu name Shem ya kasla sau phun riu naiti yaladi bari ka perthai baro ka wei ha ka donot bkhoi tam go jom Jisu ko Jisu bathiang tam Konong suspa gajan beriu to kmi yangi badam pro bas ngaurit mat mat wan jome ni dei ki jome ban ni manru ban long ki jome tik nang bangin la ban so kham skam ban me hakmi uway pa uway nangi uway tila li benta hagadon koy tam jome bon shisha ki bam jutip yame menno bon ro ki balakan tay no yame dak banyo banyi ki hukum jome tu isne ki baro ko Jisu tam patu kring ki chagadon jome atrai long skim om tang kiringai ki bam shem yakriya nami menno Henry ki kunjaro ki balai no yemi tuai por ki ban wan pai sing ba yo ha ka janjar berkat ngan kin sitom bakin korin tulong sim kita ki balangat ka jing bakla lani balai kan nami nama ki mi dei jing mon batu khot ki bakin wan ka jakare ka jing shisha baca ju ka jing ngai
na bangin nong away sem nam ron baru way nong am tuai kurai ka balang jommi ya ka jang lai do bisha lem jenjar ai tuai ru ka jing sup ka jing ben hakiri baro tuai ba ka perthei baro ka way kan sawa ka ni way kien ka jing ro ka do nut lei da ka bangin ayo ka jing em kan namar ka buram kin long haka junom la junom amen tu nginya duai ko try Jesus Christ mela ai yang i ka met berkas nam jong me haka Eucharist bakhoi kum ga jing yo benta haka jing im jong me ai ba sisin ga ngingin yo puraya ka haka hima jong me haka ba mi im bat sensya junom la junom Amen. utrau don rengkat bat hin Rengkat bat lei badan bor bon kerkhui pi ukpa baru kuon baru mensim bakhoi Amen. tu ya lek suk ya ro yau try da ka jing im jong pi Ngis nyau ngu yau bleng. Kenembar chispa arhusau. Chispa arhusau. Habang adon baru Jisu ya nonganti. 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 Baru Jisu, baru Jisu ngam sir ngam ti, baru Jisu kandung akmen, haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu, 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 baru Jisu, baru Jisu ngam sir ngam ti, baru Jisu kandung akmen. Kaburam hauk pa barokon baruman sim bakoin. Balalong hagaban kong Jumentar barabor junom la junom amen. Kodonot bukoi tam Jisu. tois na yengi Kau Maria kanoi rapi Kristan. tuduai na kabenta jungi Haga kerteng pa barokon baruman sim bakoi amen. Amen. Eni ro yau Jisu Christ. junom la junom amen